Kanigre ko All India Radio Shillong ka khubor wan puliru Elma Arwar. Kimat bakong san jong ka khubor man ta ka step ka khatwe tere ulber kilong. Job ka BJP ha Uttar Pradesh, Uttarakhand, Goa bat Manipur, bat ka AP ha Punjab. Yo alum ka sarkar jilla Meghalaya ha do news pa samsaw po no nro closing ka na khajna do yong bat ki mat po khando ha kini rice nam baladan. Pentip uba lakman rumbui bak sarkar jilla ka dong jing thmu ban pin bha ya ki jaka ai jing sumar ha ka jilla. Bat pentip menteri ketenat ilaka jong jilla uba bante do lingdo ha yeng do ba thawan ke jilla bak sarkar jilla kan sa penteri kam ya ke sports policy ha kini ki lai banai ki banwan haswa bane se ki khubor ki babnya tu nya snap swa khangiat ya kini ji tu ma ki kam karba kitu ki bayo pang ya ku khat khandai ha kelang gari kala nang kiustan ni kentu ya kinong snap ki jongi banlong ki bapikir bat banek shemi ya utika ya ra covid bat banyarap ru ya ki wei ban shemi utika kentu ya ki khna sama ki bahapadeng ka khatsan snam bat khafas nam ka kharta namar gajing saphyang jong jingpang ku khat khandai ba khmai blatip kateng kum omicron lakar pa ya baro ban bo ya right li gajing patha jong ka ka kol khia ban lai na gajing ma kini gajing tha ki long den ya ki mas penya janga iwei ni iwei pat bat sai khot ya la ki khti bat khmat man la ka por Lara pidang kam gino gajing tip syafang kubik khat khandai pila ban phone haki national helpline number ki balong not iwe alai khandai nyo pra not sound riu but iwe not nyo san but nakabenda ka jilla Meghalaya ki helpline number ki dei shispa pra but iwe not nyo non ka khubor ka bupnya ka BJP kan sayo ban sansar biang ha Uttar Pradesh bat Uttarakhand bat kumjuru ha Goa bat Manipur hadin bakala job bonsin kat baka Aam Aadmi Party kala job bonsi ha Punjab hadin ka jingpin bana ya ka result jong ka assembly election ha kini santli ki jilla jong ka ri hinin kasngim ha phai sha ka result jong ka assembly election ha Uttar Pradesh na ki South Party ki constituency ka BJP kala job ha do aspa samsan kli ki seat kat baka SP ka job shispa khatwi kli seat ha Uttarakhand kaseng BJP kala yo South New Tli ki seat na ki Nyopur Tli ki constituency bat kaseng Congress ka yo tangkhat khandai seat ha Goa na ki South Tli ki seat kaseng BJP kala job ha ki Arcot Tli ki seat bat kaseng Congress ka job ha ki Khatwe Tli ki seat ha Manipur na ki Nrikho Tli ki seat kaseng BJP kala yo haki lai ko akli ki seat bat ka NPP kala job haki pratli ki seat bat ka Punjab na ki shispa khat nyotli ki seat ka sen AAP kala job haki khandai ko akli ki seat bat ka sen Congress haki khat pratli ki seat ka sarkar jilla Meghalaya kala yo lum palat nyospa samsa po not nri klur tingka na khajna jong doyong lembat ki wei ki marpo khando haki ni ki laisnem ki bladem ya kani la pentip do menteri ke kabinet jong sarkar jilla uba sneo balang dhar haba jubat ya kijingkeli balakeli da UMLA ka AITC jong karang sakuna uzen sangma ha ka yeng dorbar hoan ha jilla hinin gesngi halor ka jinyo bha ya khajna na uduyong uba sneo balang dhar ula pentip bak sarkar jilla ka yo nyopsan na kasispa kat baki autonomous district council ki yo aksan na kasispa susu uba sneo balang dhar ula ya thuru baka jinyo bha ya ka khajna na ki wepat ki marpo khando kilong ka sarkar jilla ka yo saupo na kasispa bat ki autonomous district council ki yo nropo na kasispa ka sarkar pedang kala al jinjir ya ka kerteng jong uba Peter S Dakhar IAS bala shongthat badu BC baden balong kumuk siang na kabenda ka jingakren yasuk bat ka Hinotrat National Liberation Council ni HNLC ya kali ka khubor la pentip daw menteri kampo iyeng jong jilla uba lakman rumboy hinin gesni Shushu uba lakman rumboy ula pentip ni bau AK Mishra u IPS bala shongthat unong kum unong raktin ha pedang sarkar pedang bat ka sarkar jilla halor katay ka kam na kaliang uba lakman rumboy ula pentip baka jing ai jiminjol na kaliang sarkar pedang ya ka keteng uba Peter kalawan ha kasni balang jong tayo hadin balayo jiminjol na sarkar pedang uba lakman rumboy ula penpau ya ka jing kerman baka jing kran ha pedang uba Peter bat ka HNLC kala ban sedang nokloy ula ongru baka jing kran ha pedang kini ki alyang mamla kan salong ocean ka jingalang ka badong kamba ha pedang menteri ki kampo iyeng jong kariu Amit Shah lembat ki menteri rangba jong ka jilla Meghalaya bat Assam banyak remnya ka jingpin put jong ki rutli ki jaka na ki khar akli ki jaka khaput jong ka jilla Meghalaya bat Assam rara no syakhasan terik mentau benaim kani ka jira no ya ka terik jong ka jingalang put ha pedang ka jilla Meghalaya bat Assam ka dei halor ka jingbun kam jong menteri ki kampo iyeng kariu Amit Shah
Haba pentip yakni Menteri Rangba Kejala Meghalaya ukon kisang ma mena kesumbalang jong katayo ula pentip bau Amit Shah Menteri ki kampo yang jong kari ula phone ya bat kerpat banra no ya kejingalang pendek put jong Kejala Meghalaya bat Assam Syekh Hasan Tarik mentau benai kali ko All India Radio Shillong ke bawalam cipi ya khubor Menteri Kapuli Dangli jong Kejala Meghalaya uba Lakman Rumbui ula pentip ha kayeng dorba thawan Kejala hinan gesni bak soka jela kadam jing thu ban pemha ya baro kejaka ajing sumar ha Kejala haba jibab ya kejing kali balakali da ikong amperin lindo MLA Menteri Kapuli Dangli jong Kejala ula yathu bak soka jela kadam jing thu ban te hadu Laispa Life Rotary ki Shop Center PLC bat CHC ha Kejala Shosho uba Lakman Rumbui ula yathu banangol kajing thumu bantai thuma ya ki Shop Center PLC bat CHC kasoka jilla kan pinbaru ya ki jaka sumar ha ka jilla khnang bakila ban ajing syakri ka bapaka ya ki paiba haba jubab sakawai kajing kali jong ikong amperin lindo MLA uba Lakman Rumbui ula yathu baka jilla Kamdan ya ka Urban Health Center halai umkra PHC hadu menta hanai kalai umkra kahap lang hapo ka jimpet jong kadam senyong UPHC uba Lakman Rumbui ula pentip ru ba kadam senyong UPHC kapay ya khatra kili kisnong ha ka jingkheng jong ka jingdon beliau ka balong khatra hajan ruspa nyupu angun ka Jala Meghalaya tang hingin kesni kadang af sangut ki bayo thmayo ku khat khandai life myongut ki blakot no na uni khnang jingpang but iwei blakha no na uni khnang jingpang ka Jala Meghalaya kat hadu hingin kesni kadang cheese park har atli ki active case ni ki badang don ha jing sumar khandai ku hajar khandai spa sam phungut ki blakot no but 6000 san spa phaf myongut ki blakha no haba phaisha kari baro ko wei kata ko kwat khia jong kari ka pentip bahapo kini ke ap sagun ta ki bladap kari kala sakhi sasama ja shispa phap sahut ki biot mai ko khat khangai ban re ja sanspa sap sahut ki blakot no nau ni khunyang jimpang Kawai kesem kebadan hanong lang kebajangai 8 km na mau kurwat Southwest Khasil District kala-kala depe hadin bakala camping ke balapur na kaklau ke pemarjan balathang da kiri Usman kat kum kajing yathu jong uba kodor khalingdo ubadai unong song snong jong kanong lang bat ubadai ru utrai jong kajaka ulai yathu bakani kajing ja kala ja mena kasni balang jong katayo ha ka por kumba arbaji no khasi ee ha ka ba ki bure ki bom ithu kala thang Usman ya ka khlau ke pemarjan bat la kajing po jong kala er kani kajing kala postet ha kani ka khlau bat kun kala de pesendon ya ka wai kesem kebadan ha kani ka khlau don bok ba kani kajing ja omshima don bamsau Menteri Ketlat Ilaka jong kesoka jela uba bantu do lindo ula pentip ha yung dorba thawan ke jela bak soka jela kan sepentri kam ya ka sports policy ha ke jela ha kini lai banai ki panwan haba jibab ya ka jingkali balakali da uba Eugene lindo MLA ni kesmi uba bantu do lindo ula yathu bak Ketlat Ilaka jong jela kala sedang ban penkre ya ka draft halo ke sports policy uba bantai do lindo ula yathu ru ha ka yung dorba thawan jong jela bana ka dau jong jing sha penut jong ka kham kubit khat khandai kumta umshim na laban pendap ya ka ni ka draf haba jawab shu ya ka jingli balakali ha yung dorba thawan ka jela uba bantai do lindo Menteri Ketlat Ilaka jong jela ula pentip bakal don bun kejingalang bat ka Meghalaya Olympic Association halo ka jingping khrea ya ka National Games uba bantai do lindo ula yathu ru baka Ketlat Ilaka jong jela kala syong jingalang bat ka Meghalaya Olympic Association na ka por sa ka por na ka benda ban ping khrea ban pelong ya life li ka jingilaka jong ka National Games sa ka jela Lainut kinong ilaka karate jong school ba North Eastern Hill University ninihu kibakenthut ya Eva Gracia M Kharumnot ibat linia molen bat inyam loy pansa kin selection benta syaka All India University Karate Championship ajar apuar kabanlong haka Kurukshetra University Sports Complex Kurukshetra nadu khatsau haluk khatnyo tarik mentau benain kini kelanjut kinong ilaka karate kini sama pule jo ke school ba North Eastern Hill University ya kini kelanjut kinong ilaka karate ki banak siminta hagani ko All India University Karate Championship aja akuar onyalam da ikong extraordinary lindo ba ikong ordinary sena haswa bentukut ya kubo session kimat bokongsan job ke BP ha Uttar Pradesh Uttarakhand Goa bat Manipur bat ke AAP ha Punjab
Yolum ke Sorka Jela Meghalaya hadu Nospa Santusao Point Not Kulo Tingka Naka Khajana Duyong Bakiwe Marpo Khando Hakini Laisnam Baladem Pintip Uba Lakman Rumbui Bak Sorka Jela ke Donjing Tmu Bantunha Yaki Jaka Ajin Sumar Haka Jela Bat Pintip Umuntri Ketnat Ilaka Jong ke Jela Uba Bante Dor Lindo Haka Yung Dor Batawan ke Jela Bak Sorka Jela Kan Sepintri Kam Ya ke Sports Policy Hakini Kilai Banai Kibanwan Kato ki kubor kilakut ki bawan sepi na studio ng All India Radio Shillong basakan dia Paul ni seso baka Delhi station na kabanda kubor hakaktin hindi barbot pat sa kubor hakaktin pareng kanya kadai ko All India Radio Shillong